Uba Titus Khan Working President Jong UDP minta kasengi ulayo ban piang subha yaki brio na ka party TMC Congress HSPDP but NPP kiblawan man penyeso thamai yaladi ha ka party United Democratic Party UDP kabala long ha phalau jong ka office rekam jong ka party UDP ha Mangkurat Southwest Kasil District ha kabaya kani ka jingalang la penya de uba Renekton El Tongkar MLA Kamau Kurwan ha ringkat da ka jingalang ukartong jong ka UDP ba just nong sin kinongket kam ba ha kama ka party UDP uba Titus Khan ha bakran ha kani ka singi ula ai ka jingkublay yaki breu kiblawan man penya so thamai na ki wei ki politic party da ka ba ulaong ba ka party UDP kam dei ka party jongno shimet henry ka dei ka party jong ki pat ba ki badan la ka nong rem ka bas kem ha kanu ka jingile election kam dei ka basuk henry ngi dei ban ki ban ksar ban treshitam bangin ya ben ya kan tho breu ne kan tho party ngi dei ban yeng hala ka nong rem ulaong ru ba ka jingjit jongpi ya uba Jesla nongsit kum ukertong ka UDP kam shimla bakla namar ngidon kam ye ki brio ki bladon experience ha ki kam emlang salang bat ki kam pat ba bat ubala juker shan ye ki kertong kum ta hakani ka jingile jong i dalade in hap ban treshitam dalade yalade ula ai jing mutru ba kum ki kertong ba haba kiele ki dei bandan ya ki nongrem ki bas kam khanang ba kanum kala hadu bakut kumbalong ha ki snam baladem ha bakran halor ka phang jong ka jingwan rung ki nong kershan ba thamai uloong bakum ka party UDP ka priang da ka bas ngo bha e bat ka jingwan jong ki ru ka nang pan klan shushu ya ki jing thumu ba bha kala ngi kum ka UDP ngemla ban snap jar Ihaban peni. Hikan mau ha ka sarkar ka baladep MDA 1. Dalam gato ka jingaki hapo ka power department. Ngidawa. Yung power minister ba uday ban krino ay to portfolio. Na bali mangilang. Baka don kajing bombe ang hanto. Bat kabalay ka mga kwa banong ipi. Bakum kinong yalam juga parti UDP. Nginom yalam bakla yakipat ba. Ngiyeng halor ki issue. Ngiyeng halor ki nongrem. Ki matrikam. Nakabanta upat ba. Emily jong piu don laga jong program. Banwan rae ka roy ka para konsensi. Lakalong ka surok umbam umdi ki hospital bagum ta terter bat ki skim shina kita ki program ki bangi haban le bad habe dei bat ki issue ki babun ngi haban ti ko na takada habang iwan si ki pat ba ngidon bat ki issue don way nong yalam jengi wong umno UDP kemudiu udai upat ba tadi ke UDP. Kita kadang kadang kajing sutra, kat sebab pilih. Hamtam begini ki brio, ki pajba, ki baik ya kasang dulu. Kidan kajing sujan. Dan rei teng kadang kajing hiar kajing kiu namar balai. Ladang ipai pat haki constituency level. Ngidan kajing hiar. Namar bangimio ya ki nongyalam. Ki babiang. Haka tu kupor. Takadaw ka doon kasi yan. Pikumbalong hamo kurwan. Hakapor jong badang dan i liit bibi nung si ni job bet. Kadien ba iklat mai kadan ka jinghiyar ka party. Ringa soban ay kublay gini girang ba. Bagi ne ado mentah ka party. Ni sudan bok mentang iyo iba renik. Long emeni. Retreshitam. Artem kum Emily la yor belong minister. Ba nga kermen hapo ka jingalam ka chung i. Ha party yang ni kanang kalan. Dan pat ki boong ni iet ya ka UDP. Ni stenat ka UDP. Tang ba kaya trilang ba ka NPP.
Don ru ki ba ong tamo, Pak Renek. Bun ba ong ta. Renga kwa ban pen syai pi. Hakasen syar pat ba. Ba kham tam hang ni ha Meghalaya. Kabasdang ya ke coalition government pi dibentuk kasdang na Meghalaya. Wat ha Delhi 4 judan coalition government. Hagi wegi state kam judan. Dai ha kapor jo iba bibiling do. Balas dang ya ke coalition government. Balai hap sedang ya coalition government. Lani kata ke jingetre khaulang ko boong kasi. Lani ka sorkar senrok. Namar baki pait ba. Kim ai. Ya ka nunu ka parti ban sensyar marwe. Takadaw hap don bet ka coalition government. Namar baki pait ba. Mday mangiba kwa banya tre baga NPP. Mday mangiba kwa banya tre baga Kongres. Ni ka parti ki kwa ban sensyar marwe. Haka election na mali ka bladap rungi lakren siya. Wangi kuha ban sensyar maroy. Henry na barbangi miyo ya ka number. Ngi hap ban ya tray lang. But kita ki like-minded party.